Sngap kumno Madiah Laloo penpau halor ka jingje accident jongka kong Deity Majaw ka MDC jongka party VPP kuble ya pi ke parlok standard ban Sngap yakne ka kubor hak ke channel Madiah Laloo la penpau lungba ka Facebook page ka jongu halor ka jingje accident jongka kong Deity Majaw ka MDC jongka party VPP hak baul penpau baluong kumne kadai ka jinglong briu balano arsut kadai ka jinglong briu ba omlike na kalorni yakiwe sukwatip chayu kadairu ka jinglong briu bangi bisni dakbatip mekhemtip kadairu ka jinglong briu balada kiwe ki hap hatliu ni kloi ring video bat kloi penpau perthai ha ka jaka banyarap yakita ki bahap bat syam lano kadai ka jinglong briu bangi kloi ban rakhibin yano haba ki pau ka jingleng khoi hanrei ban snolem ban tap jan omdon mano ban snolem he ka bein ka keno kadai ka jinglong briu ban kemenpo haba ki wei ki kumle bakla bat yalade ngim jutip bangi kham bakla kham bunsha ban yaki kadai ka jinglong briu ban darab jot yalade ladangi kumle bakla namar judon bakwa ban penle ran dalade yalade kadairu ka jinglong briu ban kawang mau yaki wei kadba uba kawang mau udai uban ningkong banle yakaju kakam kadai ka jinglong briu ban tapmas yalade nang baki wei kinom yo yakadur basisha basako uta uba beng udai uju kum uba sya beng lada umle kaju ka kamru handrei ule daki wei pat ki kambat lada ka perthai katip un sale rain dalade yalade ha ka bri un nyau trep lei lada uwei ukiu niap kemang lano un klon ban penslur yaki bakiu kidon tang khendet mut nakane ka daw ka jabing ka king janor bat utlik klems ing lei upaj ba kum isim khar nadu dang step hadu ban damit kadai ka jinglong briu ban keno yakiwei bat yala de su sai khut kat bala hanre yakmat unong bishar kabneng ukdeu ba yakakti da ka baong mela bakla lane you have seen kadai ru ka jinglong briu bangi sautnat bat kemen ban penkit pop yakiwei daki bu senti bat arsap kadai ka jinglong briu bangi persyang ban titliu yakiwei penban ngingat hakaju ka tliu dalade widik awo ungrip aka jinglong briu haka sarong haka kerai tang sipor hang ne perthai ka habban kut haka ding jong ka knap thang briu ne kan kut haka thliu druput shaba don shu babna bat ui all baniti andar baniti penkut Madiah Laloo je parlok tang ki kubor ngangai ba phila sautu ngin sa kendu hak wei pat ka video kublai shibun